ki pulit kanong ba Delhi kilaw kem ya sangut kit khot jong ka kin hon runal bakin thop ya u kingpin Islam tang hapo sa prakanta hadien balajai ka jingja rongtu hajan sir Gangaram Hostel ha Karol Bagh ki pulit kila bishar benya ya palat ars pa teli ki CCTV ki bala bodin ya kalinti ka bajrong live hu ar kilometer bat kilalap ya ka iPhone bala shatu bat ka kali eco van bala pindan kam hakani ka kambrunal ki jingkino ki bala sapriang ha ki social media ki kino ba ka Japan kala menjor ya ki an ki bakhanglut ya ki jing penyap marat halal ki jing duai pajba bat ki jing shna ni ki jingte ya ki most Henry ompadon kanu ka jing pen scam na ki bor sarkar ka Japan halor kini ki jing khang ki bajur kinong petkai ki kintu ban husiar persya ya ki jing tip omla ban pen shisha ki ba sapriang online ni ha ki social media